Kanyo Trap Youth Council HYC Klapan Sngau ya Jingbom Sngau Yahap ya Rukom Pelat Pathai Kubor Deputy Commissioner ka East Khas Hill District Manap ya Karai jong ka Ying Kashri Hadu war Pnyo Tarik Menta Ubenai Halor ka Jingdawa jong ka HYC Badai Ban Weng Bet Mardor ya Gibriu Kibasyong Bean Halum Survey Nadu baka Seng ka Let Jurip Matlap Dala ki jong ki Khmat Pakibriu Bawan Syong Bean Klem kono ke Jing Ai Jingbit Kibor Bahalor mat ka badairu ka Jaka ka Bom Singan ka Bami ki Kamsliu Endal sedang kemdum. KHYC kalawer yu Deputy Commissioner DC East Khas Hill Baudeban Penlong dan ke Jinglet Pensisha halor ke Jakasa ki Nongsong Sinong Halum Survey. Abakran siklar pathai kubor menta kasingi nagleng President KHYC ba Roy Kupar Sundrem uloong kaseng kladek wat benya nadong syadong ki Jaka Halum Survey baki don ki Jingele kes jong Containment Board bat ka Defense Estate Officer ke baik lapan pau. Akum gujing tik psai ke seng uba Roy Kupar loong ka Jaka basyong bean kibreu halum survey kam don kes bat kalat na ka kes kumta halor kane ka seng la de ban pha na ka jingtho show commissioner ka East Khas Hill show SP ka East Khas Hill ha office ka Defense Estate Officer paru CEO ka Shillong Containment Board jeng jongi menden ya ka statement ya ka bala ai do DC jong ka East Khas Hill District ngilai I bana kalyang jong DC jong ka East Khas Hill District la khot ya ka jingelang jong ki stakeholders sebagai dei to ka Jaka po lum survey bana kalyang jong ka seng ngilalap adin mangilal pet ya to ka Jaka ngilalap ka jing syong bean jong ki brio to ka Jaka ya ka bana kalyang jong ka seng ngila ajing tho ki bor ba dei pet ya to ka Jaka ba kentup ru ya ka sorkar jela ka jong ni abakara ha ka bana kalyang jong Deputy CM ha to singi hiu la tha ya DC jong East Khas Hills ba dei ban shem kam kloi bat ban penbet bat ban pet ya ka jing dawa jong seng ti kat kum ka jing so thu ka jong ni kalong bana kalyang jong DC jong East Khas Hills lo khat meeting menen ka singi ya ka Cantonment Board ya defense ya office jong Defense Estate Officer ba kum ju ru na kalyang jong ka Shillong Municipal Board ba na kalyang jong Police Department hot nilai I ba DC jong ka East Khas Hills sula pentip la penpau yang by day bat ki kam runar la ki kam sneu ki bami na ka to ka Jaka na kalyang jong DC la de ban ai direction ya ka Police Department bahkan le ya ka badon kam na ka banta bante la kam ya kanika ya ki jing sneu ki bami na ka to ka Jaka kumbang ila penpau long ba ki jing lomba ka jinglet ka jongi ba kani ka Jaka ka de kata ka hub la ni ka Jaka pedeng ka bami shibun ki jing sneu kham tam ya ka jing supply drugs bat ki we ki jing sneu ti habai dei ba to ka banta ngi soban ai kuble UDC ka jing shim ka jing shim ga jong u yang ne kam khna man penti kana ba kani ka Jaka ka nom de ka Jaka ka bomi shibun ki kam snir ndai ka wei ka ba pen ka bangi ngim so ya ham ya ka jing kren jong DC ka long ba ka jing dawa jong ka sek nadu ka bastang ka long ba dei ban wengi kini ki brio na kani ka Jaka tendrai kat kum ka statement ka ba DC pen mi menen ka singi ong ba un up hadu banda don kata karai jong ka kut ka nyu trik jong mentau panai so thu jong DC kani ka kam lani kani ka Jaka ka don hapo ka jingele kies ndre nakalyang jong ka seng hadin mangilale ban jurip ya to ka Jaka hadin mangilale ya kendu ya kibor ki badai pet ya to ka Jaka ngilawat jingtip lut nalade badai ba kata kita kies ki bana kalyang jong ka Cantonment Board ba kalyang jong ka Defense Estate Officer kan pa kat kum ka jingwat jingtip ka jong ni hadu menta kumba kalong hi ka Defense Estate Officer kala de ban job ya kies ya to ka Jaka tarik baningkong hadin bala job yung kis na kalyang jo ka Defense Estate Officer kila ay notice ya laingut kibriyo ki bodon ya ka business activities ki jong ki hakatu ka Jaka bat kita ki laingut kibriyo ki don tangi kidukan bat ki kam try tang ya ka Jaka ka ba we briyo ka long tang arspa adu sanspa square feet ki don laingut kibriyo we arngut kiri bodon ya ki scrap ya ka tu ka scrap shop hung tu na ni ka ki Jaka ba lum ya ki scrap materials but iwe pat ide brio bonan ti kedukan atau akhmat ndre ka Jaka lat na kata ketu ka Jaka ka basyong kiri ki brio ki mangi ong ki syong bean kam don ki se kata ka de kat kum ka jing tip ko jong ni kaumut ba ka jing ong jong DC ba kani ka kam ka long subjudice ka district administration kan nomla bandai ka long ka kamlong ka ba ka kamlong ka ka basisha ti halor kata ka nongrem nakalyang ka jong ni menta ka singi ngila de bantho how Deputy Commissioner jong ka East Khas Hills how SP jong ka East Khas Hills ha ka office jong Defense Estate Officer kum juru how Chief Executive Officer ban penpang ba
nakaliang ka jongi hadin mangilawat jingtip ngilai kendu ru wat ikini gibri ki bele kis uwe ni kita ki bele kis ngila adep bani kendu yo tau brio bele kis bat nakaliang jong tau brio bele ka kis ulah keren hangi nak basai ban ong ba ka jingele kis ka jong u ka David Thick yang itu jakai ba don ka to business ban deal ha kiskra kate ka jaka ka balat nang tu kiti ki jaka ki begitu ki brio ki shong ki sa kam don bentai e ba hakata ka kis ka ba menta ka don apo ka court jong district judge ni ong ba ban shai Banshaya kani kam khnang ba district administration khnang ba ki board sarkar kin sautu ba habaidei bat kini ki jaka ke bele kes mo lightly kita gidukan lani ki jaka lai jong langut ki brio na kaleng do kaseng ong kat ba kes kadang don lele kamat sa ko magalong ai ba kut kan rai ndrei habaidei pat bakini ki prapo hadu shispa tli ki long yeng ki ba shong ba sa be an hang tu na kaleng do kaseng ni kwa bakini yakini ki brio de ban weng no mardo teknang ban ya shai ha jaka na kaliang do kaseng ila tho mentang kasengi sikini ki sau tli ki office ban dawa ba kidei ban pelong da spot verification haringkat bat kaseng la dagi court yangi bat kumju ru haringkat begitu ki beri ki badan ki kias kenang ba udisi ni sautu abu don ha office le se ki don ki jing ai jing mut nasyani satai shai ba ya ka kam tingi kwa kenang ba ka district administration kenang ba ka office jong defense estate officer kin lap ya jing shisha bat kin shim kam kloy ya ni kam ngi kwa ba kidei ban pelong da ka spot verification ka mut ba kin let ha jaka kin khot ya gitu gibriu ki bayle ya ka kies maki kin pen I kanu ka jaka ka bayle kies bat kani ka balan kamut ba kani ka jaka ka bahe ka baye shong bat kini ki illegal settlers ya ki de ban shim kam no kam kloy te kata ka ka jing dawa ka jongi ya ka bangila da ban ai menta ka singi bat ngin up apo sitayo balada ka sorka lada ka district administration bat kibor ki bade pet kimle e nakaliang no ka sengi ban si bangin sa shimpat dakwe ka kam ha ka baha kani ka jing thong ila ong balada ka district administration kamle e nakaliang no ka sengin sa khot ngin sa let hi harangkat ki press ki media ban let cha jaka harangkat bakini gibri ku bele kes khnang bagi pat ba kinong sotho bakala namar kat kum ka jing mi jong dc ka jing kren jong dc menin kala perlong penret mensia yangi bat kamju re kinong nong shong shnong ban sotho bakala bakani ro kan de we kam ka bale se kan sa teng tena kala yang jongi ngim kwa ban pen sa teng ka kam na mar sisim bangila shim ngi kwa bakan bangin poi sa ka thong ka umut ba kinong shong thap kinong shong ba nya ka jaka la kalong jong sorkar la kalong jong cantonment board re ka badan ya po rilum khasi ba jan tiang ne po rilum jongi ha ne jala ka jongi kidei ban sha be la da kim biang ya ki kot kisla ki jongki ha ba ki shong isa ka khiga habaidei ba kata ka jing tho ngim da tip thikana re ka kum ka approximate ka estimate ka bangi ya kali na sini stai ni ki bri budan tu ka yong ka kam da he than de ki phau 1000 square feet dan rega jingele akies pat ka David Thick ta peneng lai ngut ki bri ba jaka jongki ka David tang we don arspa do lai spa square feet we don hado south spa square feet we don po sun spa square feet kita ke di dukan ki ba mar sendrung pin yo I ki don hang to ahmad I lat na gitu ki dukan syati sharum ka ba ki shong kini ki bri ki balok ki illegal settlers kam don betai e ba jingele akies ta imat kam kim yasha ka district administration udisi shai bah ka defense estate officer ka defense estate officer kani ka office imat kam shai bah kanu ka jaka ka bakile kes bat kanu ka jaka ka balai dekat kum ka jeng sto ka jongi ka long ba ka jaka ka bele kes ki David Thick tang kini ki lai tli ki jaka ki berit deka balat nang ta ki jaka ka ba kini ki bri ki shong bean teknang ban yasha ya katangi ong yang in yale jaka ngin pen I bat ngin dei ban khot lang yang tigi beri ki bayele ya ka kes khnang ba maki kin pen I shai ba ka jing dawa ka jongki la ne ka jing le kes ka jongki ka David Thick nang ini jaka ben ahmad nang tu shadien ka jaka ka bagi tigi beri ki shong ka de ka jaka ka ki shong be ai ya lada filap lada lalap ya kata bagi shong be ai mo ka jing dawa ka jongi la ong ro hang ni bagi dei ban le no ya ka summary eviction ko mot ba ki dei ban be no ban shim ki lat kelenti kum do ban weng ki ni beri na ka ni ka jaka